kublai step ya pi baro ki para bangit bat ki para lok perjor ki baju skap bat sashko naga ktin ka jong umblai ka bangi cuan ra ya pi man la ka step hagane ka por nga kwa ya ka banta bat pi naga ktin ka jong umblai ba ka banta ka baga kwa ban ya banta bat pi ka long tongin long ki dong playa u jisu hakmat ki breu ka gospel jong Matius lenong ba shipo de ka balai po ar ka ong uno baro te ban playa nga hakmat ki breu ngarungan playa u hakmat u pa jonga ubah pening kane ka khot da ka tin ka jong umblai ka tin ka jong umblai ka kren ka long ba ka ba mot ladangi long shisha kita ke ba playa u jisu ki ba im ka kum ka mon ka jong umblai ki ba ya ya ka lenti ka jong umblai ki ba playa u da ki kam ka bangi le ba u jisu ru un playa ngi ba u dia sai na ka benta ka jing im ka jong i ka benta ka banengkong bat ka ba kong san bangin pelayo jisu kadai da ka bangi le bat pen i da ka kam pakata ka long ka jinglong jing im bat ka nuk sa papha ka shithi ka jong upol shakinong korin ka banengkong lanong ka bashipo de khot ka balai poe ka ongkom no namar kata lada pi bam ne lada pi di ne lada pi la ai ru to le pi yiki ke baro ya ka ban pendon burom ya ublai kane kadai ka khot da ka tin ka jong ublai ka bahikai ka ba kedo ka ba pen i yang ngapa de pi ba ka don kam yang ngapa de pi kalong wat ya ka bam ka bangi bam ka jing bam bangi bam ka jing di bangi di to ai makin long ki ba pen sobha la de pendon burom ya ublai bat om tang kata henry wat ya ki ru ka bangi le ka kam ka bangi le ka tin ka bangi kren to ai kan long ka ban pendon burom ya ublai ladang ngi shisha ngi pendon burom ya ublai da ka tin ka bangi kren ka kam ka bangi le ka bam bangi bam ka jing di bangi di ngi le hakalenti ba ka mon ka jong ublai ka tahi ka de ka bangi pla ya jisu shaki wei pat kibru kinyu i ya ka jinglong ka jing im jongi ka ba pher bat ka ba ai ru ka jing kerku ya ki wei bat ka ba pen yelam ru ki wei shakalenti ba bha ba ka tahi ka kalong ka jing plai ngi ya jisu henry ka ba ngosi ka long babun ba ki briwa ki nigisi ki la penja burom ya ublai da ki jing bam ki jing di ki basniu ki kam ki ba ki le la ka long ha ying ne habar ki la le da kata ka jing penbut nam sniu ru wat ya ki wei henry para lok ba i ha ka ne ka por ka jing khot yanga bat ya pi ka long ha ka ne ka por to ngin long ki dong pla ya jisu shaki wei pat la ka long ha ki ying ha ka sem ka bangi tray ka bangi im ka shnong ka thau bada ki jaka baro daga kam ka bangi le ka ktin ka bangi kren la ka bam ka di bat ka kup ka sem kan long ka ban pendon borom ya ublai ka long bangi playo jisu leng baki bangi le ha ka jing im ka jonga pat jong pi ngi isu shuga tinga jong ublai banengkong Timothy lenong ba saw de khot ka ba khat ar ka pen i biang hang ka por ka ong ba to wat aya no ru ban i ben ya ka jinglong samla jong me henry to min long ka rukom ya kita ki bangen ha ka tin ha ka jinglong jing im ha ka jing i ha ka jingai ha ka jinglong smu hang ne shu ka tin ka jong ublai ka kren kham tam me ya ki samla ba to ai ba ki samla shisha ki long ka ta ka rukom ha ki bangen ha kita ki wei pat ki banyu i ki ya ga jinglong jing im jong ki ha ka tin ka bagi kren kin kren da ki tin shisha ki badan burom ki badan akor ki tin ki ban ai man sim ya ki wei bat ha ka jinglong jing im jong ki kin long shisha ka ta ka jing im jong ki ka balong nuksa baleng ba ka jing im jong ki yo i ba ki brugen tip ya ujisu lagalong ha ka jing i ki long ki badap da ka jing i ki badan ka ta ka jingai ka bas khem ba ka ta ka jinglong sngur ba ka ne ka jing khot om tang ya ki samla han raya paro nadu ki khana ki barit ki long kemi long kpa ka jing khot ka long to ngin long shisha ki nong playo jisu da kata ka jinglong jing im ka bangi im hala ka si ka jing im ka ba kumno ngi ngai ka tin ka ba kumno ngi kren
ka jing I ka bagi don kam don ha ka jing im jongi ba ka jinget ba kumju ra ka jing long sngur ha ka jing im jongi kan nuksa ngalaban ai pi na kapor let's say lada nyo I ya uno no briu uba pong ya ka sopti sipai lane u army kam don kam yo tau army lane u tau sipai ba unya tu o ngade u army o ngade u sipai henry tang lada ni supet tang na ka uniform ka ba udon ka sopti ka ba upong ngila itu o utai udai sipai umpat semla yaitu umpat ong ngade u sipai henry tang pangipet tang ka uniform ka ba upong ka rem ka ba rem ngila itu o utai udai sipai kum juru ha ka jing im jongi ru to ai ba tang baki briu ki shem ha ka tin ka bangi kren ka rukom im ga jongi klem da yatu bangi long ki kristan klem da yatu bangi long ki nong but ki jong Jesus Christ henry da ka baki yo I bat ki pet ya ka jing long jing im jongi kila itu bangi de ki kristan ka ne ka ing ka de ka ba kong san bandon ha ka jing im jongi ki wei pa I wei baru jisu lo ong hakisan ran jongu baka de yang iban play o ada ngin pej na ki kam apostol nang banengkong de kot ba praga tin ga jong ble kong komno henry pinyo diang ya ka bor on dala wan umon sim ba kho api bat pin long ki nong play nga ha Jerusalem bara Judea bara Samaria bara do bakot ka pertai kane gede ka ba jisu Ukraine ya ki sanran barang kin long ki nong play o na du na Jerusalem ha Judea ha Samaria bat syabakut jong ka pertai kum juru ha ka jing im jongi kum kita ki banget ane kum ki kristan ka de yang iban playa u Jisu syaki benriu paro syaki benta ba per syaki jaka ba per larangin pej ha ka ba ar korin lenong ka basan dakot ka ba ar pho ka tinga jong blake kala bani thu ngi ha ka to ka khot ka long ba baro ngi ki balangai baro ki kristan kilong kinong kitin sim kilong kita kinong kitin sim na ka benta u kris ka ba mod kilong kinong playa u Jesus Christ lagalong haki yengi sem jongi lagalong haka shnong ka thau jongi lagalong haka jala bakari jongi bat keleng saudong ka perthai katcha bangi lei ngilong kinong phla ke jong Jisu ngilong kita kinong yathu ya ka kerteng ka jong Jisu da ka bangi pen I ya ka jinglong ka bangi long lagalong bangi long ki ba sngorit ki ba pen ko ngo ki ba pendem ki ba yaisha ba ki ba map ki ba dap da ka jing I ban long kinong penyesuk ki ba kloi benyarap iki wei ki balong ka nuksa ka tin ka thali ki ba jen sur ka bansim bat ban long ka nuksa ba pha hakiliang baro ka neken ka bangi phlayo Jisu syaki wei pat ka tin ka jong blai ko ong ngiro na Jacob lanong ba ar penriu ka ong komno namar kumba ka met klem ka bansim ka long ka bayam kum taru kata ka jingai klem kita ki jingle kilong ke bayap ken hang ne yu I bakak tin ga jong blai ka hikaya nga pa epi baladangi long shisha kita ki balangai ya Jisu adangi long shisha kita ki ba syakri ya blai karan kam yang ngi mapan I da ka kam om tang da ka bangi syukren henry pen I ya ka kam ba hadu ue ngilong hato ngilong shisha na em utau nong bu jong Jisu hato ngilong shisha na em kita kinong playo Jisu baga tagalong da ka jing im ka bang im da ka tin ka bang kren da ka kam ka bang le ki da ka rukom bam rukom di jongi ka bakum no baga tahi ka long ka jing play jongi ya Jisu shaki wei pan pa to blen kur khu ye pi leng baga ne ka jing kren ka balengkot na ka tin ka jong ble to ngan duai na ka por atra Jisu blai ba kodor ngewana khmat jong me ha ka step ya ka ban ai ka puram ba ka jingiro ya me blai jonga me baju sngo bat u baju bab ya ka jing duai jongi man la ke por bat me ai ru ya ka jinon kam jongi me la ker khu me la sumar me la ya dai nge tra Jisu ba kodor bat me la long shisha unong pen im bat u ba palai lut yangi na sibun ki ek e paro atrai me long no pen khia jongi pada blai ha ka por ngan duai ba blai jonga trai ka ktin je me ka bala kren ha ka batu ashi shabang ilong kinong pla ki jong metrai haka tin ka bangi kren haka kam ka bangi le wada ka jingbam ka di ka bangi ba ka jingbam jing di ka ba ni im malakasi to ai bangi long kinong pla
ya ke kerteng ka jong me chisu pato ai ru trai ba baro ki breu daga bangi pet ki yo i ya ka jing im jongi kin tip ya me chisu kin kwa ban syakri ya me ki kwa ban tip shu ya me able chonga trai ya rap yang i trai jusu blai bangi la man yang scam pan i kanuk sa pan ya thu ya ke kerteng jong me leng ba ka jing im jongi ka bang im man la kasi trai jusu ba ka shim ti me trai ke pa barang sa paro ngada wa nge pan kerteng chi subana set blai chonga ya rap trai ya baro ke badanap dengan jing skot lot so swai trai henry to kin long shisha kin noksa kin yang scam kin bat scam kin ino ya ke baro ke jing long barim henry baru nadu kan nega step kin rai ya kata rai pan ong bangan le shisha ngan play jisu leng baka jing im leng baka kam leng baka tin ka bangan keren bat baro kin long shisha kin ong pla ki jong me ha ka jing im yung ki maman la kasi ha kertenga jong chi sepenaset ngan duai pan kin baro amen.